Kaei kaba kham ktah shuh shuh ïa ngi ka sur ki nong Mawlai. Ngi khlem wan da ka emotional hangne mo. Ngi wan da ka jinglong, ka jingdon, ka jingkitkhlieh iwei pa iwei na ki nongshong shnong jong ka shnong Mawlai ka jong ngi. Naduh ka mynsiem ka jong ngi. Ba ha ka por jong ka pandemic ngi la ong mynne da kaba shai ïa u CM. Ngi ïatrei lang bad ka sorkar. Ngi ïatrei lang. Ha ka por lockdown ruh ngi ïatrei lang. Ka sorkar ka kynduh jingeh. Haba dei vaccine ruh, ki rangbah shnong, secretary shnong ruh ngi ïatrei lang. Ka por lockdown ruh ngi ïatrei lang. Kat ka Mawlai kaba heh lei, lada ngim ïatrei lang, kan buh jingeh ïa ka sorkar. Ngi la kdew shai kita kiei baroh. Bad kaba sngewsih pat ka long ba balei pat lada wan pynïap briew hapoh shnong poh thaw, hapoh Mawlai ka jong ngi, ka sorkar kam shim la, ki pulit kim shim la kynjoh ktien pat kein ïa ki dorbar shnong ki jong ngi, ïa u rangbah shnong, ïa u secretary shnong ki jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi ngi la ïeng skhem beit mynne bad haduh kane ka por khyllipmat kaba mynta ba ngin buh beit da kata ka deadline shi taïew. Ba lada ka sorkar kam lah ban suspend ïa kine ki pulit kiba don kti, kiba pynïap briew hapoh shnong poh thaw, ha ka shnong jong ngi hapoh shnong Mawlai, ngi ruh ngin ym lah ban ïashim bynta ha kata ka peace committee jong ka sorkar jylla.